jingpule kasmi. Jingpule na ki kam ki apostol glanong ka Henryu kat khot iwei hadu hinyo kat to kat ne por hadien kat ba nang bun ki sanran ladan ka jing yak nyum hapdeng ki ju ki bakren greg bad ki ju traishnong ki ju ki bakren greg ki la un ba ya ki riugan thei jung ki om shem pen biang ka bam kadi man kasngi kumta ki khat arngun ki apostol ki la khot lang ya ki sanran paro bad kila ong kamlong kabadai bangin ino ya kajing yalap ya ktien Blei knang ban shimti ya ka kam sam jinbam ti kumta ko para tujit hinyongot na pdeng jumpi ki briu ki babhite ba ki dap da umensim bukhoj bad kajing stat pangin pen khamti haki ya kane ka kam ngi pat yala de ngin IT learn kapor hagi jingduai bad ka kam jing yalab ka kinhun baro ka wei kelas ngobha ya ka jingtrwa ki apostol kumta ki lajit ya u Stefan ubriu ubadap da ka jingen ban da umensim bukhun badia u Philip u Prochorus u Nicanor u Timon u Parmenas bad u Nicholas u gentle na Antioch ubala kalla sha kanyamju ka kenhun kala yalam yeki sha ki apostol ki bala duai bat labu yala ki kti halor jungki bat ka ktien Blei kalandang priang ki senran ha Jerusalem kilandang bon nang bon bat bon ba ki lingdo ki lapdyang ya ka jingen ka ktien jong utrai kasam lai phulai gar khodi wei hadu ar sau hadu san bat khat phra hadu khat khandai to shat kamen how utrai phi kuriu hom to ya ro yu u phi ki bakongu ya u to ya ro ya utrai da ga dui tara to kin ud yu u da ga jintem shiphok sai na bakaktien utrai kalong kabashisha ki kam jong utrai ki bala banshania utrai u iet ya ka hog bad ka jingle hog ka parthei baro ka dab da ka jing iet jong utrai u sumar ya ki to ki bating burom ya u ki to ki bashania ha ka jing iet jong u pelat em ya ki na ka jing ya u ripen em ya ki na ka nems new ka gospel kat kum u yo anes klandong ka Henryu kad khot khat Henryu hadu ar phuai enda la premier ki senran ju ki la let hiar sha ka duriao ki la kiu ha ka ling bad ki la let chiliang ka duriao shaphang ka pernam benta ka rasdang dum Henry kataru u Jisu umpat wan shaki hamar gata ka por ka leer ka bajur ka labe bad la ki do ka Kisenran kila king kum balain ni saumer haba kila yo I ya u Jisu ba ulayad halor ko bad uwan shajan kaling bad kila shipting her wat shipting u Jisu ulaong haki dei mga kila kwa ban khot shong ya u ha kaling te mar kumta kata kaling kala poi shakata kajaka ba kila mud banlen ka gospel jong utrai